Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Kynhun ay jingyarap balatip kum ka National Disaster Response Force bat ka Kynhun State Disaster Response Force. Hado menta kidang yay Bteng ban yorong syapo ka Krem ti doyong kabalatip kum ka Krem Umle kabadan hakasnong Umpleng ha East Jahils District nagabenta ban yo say ki sangut ki nong bala ki bala Sahkut hapo kani ka Krem nado ka laipo tarik upnay jemmang arajar arpuway. Kani ka jing yakun jong kini ki artli ki Kynhun ay jingyarap kalong hadin makilaya kendo jing nakadaw ka jing shlay hapo kani ka Krem ha kabakila hap ban pendon kam da ki masin tan knang ban pensuk pat yeki ban yorung syapo kani ka Krem. Yamenta ki Bos Sdrd district kila pa pendait ru da ke Kirlos ka water pump ban tan lut ye ka Shabar da ka pendon kam ru ye ka jingking leng ba ka jingyarap jong ka tenat PHE.